ka jingïalynti, hynrei tang kawei kaba ka nongrim ka jong nga, ka jingangnud da ka mynsiem ka jong nga kum uta u nongïalam, ka long ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Long katba long ngin pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da ki aiñ, ngin ïada ïa ka ri ka jong ngi da ki aiñ kiba kham bha, kiba kham biang. Lada ngin jied, la don ki aiñ, lada ka District Council ka la biang ban ïada ïa la ka jylla ka jong ngi, balei ngi dawa ban ïoh ïa la ka jong ka jylla? Ki party lane kita kiwei ki nongïalam jong kiwei pat ki seng saiñ party ki kren ïa kane ban ong ba u Bah Ardent u don kata ka jingthmu ban pynduh noh ïa ka District Council. Kaei kaba ngi donkam, ngi hap ban kylli shuwa kaei kaba ngi donkam. Kumba ka long mynta ngi donkam ban ïada ïa ka jylla ka jong ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Ngim dei ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ngin hap ban sngewthuh ba ka article kaba 300, ka article kaba 371 ka kren shai. Mo, 371 nga mut ban ong. Ka kren shai 371A jong ki Naga, 371G jong ki Mizo. Ka ong kumno, no act of parliament can apply in respect of social religious practices of the Nagas, the Mizos, administration of civil and criminal justice according to the customary laws of the Nagas, the Mizos, ownership and transfer of land and its resources. Kane ka dei ka aiñ kaba ïada, kaba wat ki aiñ jong ka sorkar India kim lah ban treikam ha kaba ïadei bad kine ki bynta. Ka mut ka jingïada kaba pura ïa ki Naga bad ki Mizo ki la ïoh lyngba ka article 371A bad 371G. Ngin ïa phai sha ka District Council. Kaei ka Sixth Schedule? Ka Sixth Schedule ka dei ka bor, kata ka provision for administration in the, lada don ki jingïatyngkhuh hapdeng ki aiñ jong ka sorkar jylla hadien ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, lyngba ka insertion of para 12A, la bsut ïa ka para 12A ha ka Sixth Schedule ban pynthikna ba kin ym don ki bor, kin ym long marryngkat hapdeng ki District Council bad ki bor jong ka sorkar jylla. Te lada don ka jingïatyngkhuh hapdeng ki aiñ jong ka sorkar jylla bad ki aiñ jong ka District Council, ki aiñ jong ka District Council ki ïap. Kumjuh ruh ki don ka provision ha ka constitution ba lada ka don ka jingïatyngkhuh hapdeng ki aiñ jong ka sorkar jylla bad ki aiñ jong ka sorkar India, ki aiñ jong ka sorkar jylla, ïa pule lem ïa ka article ka 371, ïa pule lem ïa ka Sixth Schedule ba ngin sngewthuh. Kam don kaei kaei kata ka jingïasnoh ban ong ba lada ka wan kata ka article 371 ba lane ba ngi la dawa ba ngin pynduh, hynrei ngi kwah ïa ka bor kaba kham khlaiñ. Ngi sngewthuh ba ka Sixth Schedule kam lah. La ïalam bakla ïa u paidbah ba ka Sixth Schedule ka lah ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap. Kane ngim lah. Ka District Council ka la rem ïa ka case hynrei ba kane ka bynta. Te dei ngi don bok ba ngi ïoh noh ïa la ka jong ka jylla ba la wanrah ïa ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1972 kaba ngi la tip. Dei lyngba ka jingdon jong ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act ba ka khyndew ka shyiap kan neh ha ka kti ka jong ngi. Ka aiñ kaba khang lad ïa kiwei pat ki bym dei ki trai muluk ki trai jaka ba kin ïoh thied khyndew ha kane ka jylla ka jong ngi. Mynta ka don, phi tip ba ka don ka jingpyrshang jong kiwei pat ki jaitbynriew ba kin ïoh lad ban thied jaka ha kane ka jylla ka jong ngi. Ka don kane ka sorkar hapoh Delhi kaba long, mo, kaba kwah ban pynlong salonsar ïa baroh. Te lada ka don kano kano ka jingdawa ba kin wanrah da kawei ka aiñ, ka land law hapoh India, kane ka land law ka jong ngi, kane ka land act ka jong ngi kan ïap. Hynrei kan ym lah ban treikam ha Nagaland bad Mizoram namar ki don kine ki aiñ, ka 371 kaba la protect, no act of parliament, ka mut kan ym don ka aiñ jong ka sorkar India. Balei ngim lah ban sngewthuh? Hynrei kaba sngewsih ka long ba kiwei kiwei ki seng saiñ pyrthei, kiwei kiwei ki nongïalam seng saiñ pyrthei kim don ka jingthmu ban wanrah ïa ki aiñ kiba khlaiñ na ka bynta ban ïada ïa ka jait. Ka jingthmu ka jong ki long tang ban ïada ïa ka shuki. Ki tieng ba ïoh, lada ka wan kata ka article 371, lehse ka District Council kam don jingmut shuh. Ïoh ka jah noh. Phi, u paidbah un sa bishar kaei kaba kham bha. Ngi wad ïa kaei kaei ki jingïada kiba kham bha ïa u paidbah. Ka District Council kumba long kan ym lah ban leh ei ei ruh em. Lada tang ïa ki aiñ jong ka sorkar jylla kam lah ban ïa. Ïa kawei pa kawei ka bill jong ka District Council hap ïaid lyngba ka DCA department, District Council Affairs Department jong ka sorkar jylla ba kan peit ïa ha ne. Nga kynmaw por ngi wanrah ïa ka VEB 2014, ha ka por nga long dang CEM, ngi wanrah ïa ka VEB ha ka rukom kaba long thik kum ka tynrai synshar shnong jong u Khasi. Hynrei ka sorkar u Doctor Mukul ha kato ka por kim pdiang ïa kato ka VEB 2014. Ki phah ïa ki corrigendum ba ngi dei ban weng bad ba ngi dei ban thep ïa kine. Hynrei na ka liang ka jong nga kum CEM nga la pyrshang, ngim treh. Hynrei jia ïoh dien kata. Ïa kita baroh ki jingbthah jong ka sorkar MUA jong Doctor Mukul la pdiang da ka EC kaba bud hadien jong nga. Ba ki sa ïoh ïa kata ka, sa pass ïa kata ka VEB. Te namar kata ka daw ngi lah ban sngewthuh shai, nga kyntu ïa ki paidbah long kiba stad, wat shai ïalam bakla ha kine ki briew kiba ha ka jaka ba kin pyrkhat ïa ka aiñ kaban ïada ïa u paidbah. Ki pyrkhat ban pynskhem ïa ka shuki MDC ka jong ki, ban pynskhem ïa ka shuki ka jong ki. Kata kam don jaka ha ka pyrkhat ka jong ki. Dei namar kata ka daw ka long kaba bakla ban ong ba u Bah Ardent u thmu ban pynduh District Council. Ngam don jingthmu ban pynduh ei ei ruh em ha ka jingïaid lynti, hynrei tang kawei kaba ka nongrim ka jong nga, ka jingangnud da ka mynsiem ka jong nga kum uta u nongïalam, ka long ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew. Long katba long ngin pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da ki aiñ, ngin ïada ïa ka ri ka jong ngi da ki aiñ kiba kham bha, kiba kham biang. Lada ngin jied, la don ki aiñ, lada ka District Council ka la biang ban ïada ïa la ka jylla ka jong ngi, balei ngi dawa ban ïoh ïa la ka jong ka jylla? Ba lada ka jylla jong ngi ka la biang, balei ngin dang ïakhih katne, balei ngin dang tieng? Ba lada ki biang ki aiñ ngin ym mih pyrthei, ngan ym treh ban mih pyrthei tang ban pynkulmar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah. Hynrei dei ban don shibun ki jingduna ban ïohi ba kane ka dei kawei ka aiñ kaba long ka aiñ kaba pura, ka sdie kaba long nongïalam jong ka RDA, u kyrtong jong ka RDA, uba ong ba Ka jingkren jong u Bah Ardent hi kan sa urlong. Namar u la ong ba ki seng thymmai kim ju poi shei shei. Phi dei hangne ba ki bakla, dei hangne ba kim sngewthuh, bad dei hangne ruh ba ki shim kabu. Phi, lada kine ki seng, kita ki seng kiba kam ïalade ba ki dei ki seng kiba rim, ki la trei hok shisha na ka bynta u paidbah bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ki seng thymmai kin ym don jaka. Hynrei namar ba ki la shim kabu tang ban shu pynbieit ïa u paidbah, ba u paidbah un shu snoh sah ha ki seng kiba rim, kin leh katba ki mon, kin shu pynbieit ïa u paidbah tang ha ka election, bad la dep ka election ym don shuh ka jingïakren ïa kita ki mat, ki jingkular kiba la kular ha khmat u paidbah. Hooid, ka don ka jingkylli, balei ngi seng ïa kata ka RDA ha ka por kaba nga don kum president jong ka HSPDP. Ka jingseng ka jong ngi ka long ban pynthikna ba ngin wanrah noh ïa ka sorkar seng riewlum. Ban ym don Congress, ban ym don BJP. Kam dei tang ba ngin jop election. Bad ban la dep ka election, kam lei lei dang ïatrei wat bad kita ki seng kiba ngi la pynpaw paidbah ba ngin ym ïatrei. Te dei namar kata ka daw ka long ka jingbakla ka jong ki, ka jingbym sngewthuh ka jong ki. Bad dei namar ka jingshim kabu ka jong ki ïa kata ka jinglong rim kum kita ki seng riewlum ba ka sa mih kane ka khep kaba ngim banse. Kam dei ka jingkwah ka jong ngi ba ngin seng seng thymmai. Nga ha ki bun ki khep ki la pynbor, hynrei nga ïaleh katba lah ban kiad. Hynrei ka jingkylla ka wan. Bad haba ka jingkylla ka wan, u paidbah u i ba kine ki seng rim ki shu wan tang ban pynbieit. U ïatylli ïatylli tang shuwa ka election. Mynta kine ka jingïatylli tang shuwa ka election. Hynrei ïa ba ki ju ïeng ryntih lang na ka bynta ki mat jong ka jaitbynriew. Kiba kloi ruh wat ban pynrem ïa ka mat la jong hapoh assembly. Ka article 371 ka dei kawei na ki mat kiba rim bha jong ka HSPDP ba la mait phang da u nongïalam barim bym don shuh ha kane ka pyrthei, uba ngi tip paidbah, u Ma Ïew-Hoping, u nongïalam bakhraw jong ka jaitbynriew. Une u la ïakhun doh ïam, u dang ïakren, um pat ïohi ïa kata ka sngi. Hynrei ha kine ki snem ki la dep, ngi ïohsngew kumno ki MLA jong ka HSPDP ki kyntait ïa kane ka jingdonkam ban wanrah ban ïakhun ïa ka article 371 tang namar ka bor, tang ban jop election. Bad dei kata kaba pynlong ïa nga ba ryngkat bad kine ki riew rangbah, ki riew khraw, ki riew pyrkhat ba ngin ïohsngew ïa ka sur jong u paidbah, long katba long, jia katba jia, ngin hap ban seng ïa kane ka party kaba thymmai. Bad kane ka party kaba thymmai ym dei ban klet lai lam ruh, ym pat da u briew ba thymmai ha ka saiñ pyrthei. Ryngkat bad kine ki riew kiba thymmai kiba bun, ki riew stad, ki riew shemphang, ki briew kiba don ka jingkitkhlieh bad ki briew kiba don ka jingsngewkhia na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad dei halor kata ka nongrim ba ki paidbah mynta ki phai khmat sha ka Voice of the People Party. Bad ngim don jingartatien bad ka jingkyrshan ka jong u paidbah, kumba ngi la dep kren ha ki por ba ngi, ha ki rynsan ïalap election, ba ka VPP, ka Voice of the People Party, kan sa shim noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum kiba ju kam trai ba ki dei ki seng riewlum kiba rim. Hynrei u paidbah un kyntait ïa ki namar u la ïohi ïa ka jinglong ka jong ki bad la pynbor ruh ïa ngi ba ngin mih shakhmat ba ngin seng ïa ka party kaba thymmai. Wat la ngim don kata ka jingkwah thaw party kaba thymmai na lade hi, hynrei ki jinglong ki jingman ki pynlong ïa ngi ba ngin hap ban seng ïa kane ka party kaba thymmai. Ka daw ba hi ka long ka jingshim kabu ka jong kita ki nongïalam seng riewlum ba ki dei ki nongïalam seng riewlum ïa ka seng kaba la rim, ban shu pynthame ïa u paidbah ba ka dei ka seng kaba rim, ka seng riewlum kaba pynïoh hynstiet. Hynrei ki kam kiba ki leh ha kine ki katto katne tylli ki phew snem ki long ki kam kiba wanrah ïa ka jingduk jong ka ri bad kiba wanrah ïa ka jingbitar hapdeng ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah.